Ai ngộ yêu trai Giêsu trai nong penkia trai nong pelaj bepenyo yang di kepor ke lat ke kebu ke bekrau yanga ke bangan yo banwan sifi ki kun ke jengu blay hang ke gupor mementa hangno bepidon hang ke gupor ngakwa ban pedeng sngob hai fi syagani ke por jong ke jing ya twailang ya ki jing don kam ke jeng pi shimet hangno pidon ki kun ke jengu blay yo pidon ringkat kijingkit ke bakia jong ke jingim ke bapi kendo pi syam ke jeng bejong pi lagalong kijing pang kijing sitom kijing sngosi kijing kuslai hai ke jingim ke bapi kendo lani kijing ke bapi mat hai yeng asem kijing ye dai ringkat ki kuon ki kti lani bat utanga ulok jong pi lani hakanu kanu ke jinglong ke bapi pidon ke kwa manong ifi hai ke nugu por ublay janga jengpi udai ublay jang gejing pelat udai ublay jang gejing penkia ya gejing ki ba pi kendo gejing bojengpi haganu kanu kam ngakwa menang pi ublay janga jengpi udai ublay jang gejing penkia udai ublay jang gejing pelat lui kepreng sngob hai fi haganu gupor bat ngada kerpat yifi to pinyo gejing hau blay ban bau play on pen kia igi digi jing ke ba pi kendo pi syam hai gejing bujung pi yo ha kan gu puar pi dan ge jing tia pang lani ha ge jing do jingkermen jeng ge jing yem ka kwa ba pi gi kon jeblei wat nom do jingkermen nge shania hau blay u blay jengi u de u blay jeki kamba ka bible kong ga sam ga dambar ga shispa henyo ka de khot ka bar phuang ulapha ye ka khtian bat u pen kia ti kai ke jing ya kendo jing isyam ke jing fi pidan ke jing pang ha gamet train pen kia pidan ke jing pang ha ke jing mut ke jing prakhat jabi utrayun pen kia pidan ke jing pang ha ke yeng ke sem ke jing fi utrayun pen kia pidan ke jing pang ha ka nu ke jing mom ya smutu jing mut bat ngakwa banang pi utrayun pen kia ha ke nego pon ngakwa ban duai kerpang dan bala jing fi ya ka nu ke jing ya kendo jing isyam kumba ublay jiki kamba ujule isne na ko wega par shiko wega par haga bangi ya tuwai na gani jika bangi yo ya ka kti ka jong trai shibon ke bre ke bejufuan hadian ke jing tuwai ke jufuan ke bejuan bani kendo bangi haga ni ke priam account sling center ke baru na po nang stoin ke bangi juai ke jing shakri na ka par shiko par ke bathan ber ke besleng yu trai bat igitu ke badon kam ya ke jing yeslok ke jing tuwai kerpang ki jing pang jitam ki jing ki jing kendo hai ki jing lingba ga ni ki jing duai bangingi duai ga ni ki jaka u play rele shibon ki kamba bebon ki yo ki jing pelat ki jing penkia hai ka met pada ga besiam ke bejuan ban ai ke buram syutrai lingba ki jing leba ki ban ai ke buram ha ga ni ki jaka ban lingba ki bejuan baju sms singi ki ke bau play ulale isnei ban ngakwa ban ong ifi hai ga ni ku por bementaru ifi ki kon ki jing u play hangno ba pi dan hang ne gu pa pio sngo ye ne gu program bat pio ba di shimman talang bat ngi hang ne gu par ban duai nganget ba ngada kermen hang ne gu par de ke kerteng ge jong Jesus Christ umana Nazareth pin long barakhya kaktian ga jong trai ka ongkom ni na ka kitab jong Isaiah kalau nang ba san pun nyeu ga di khat ka ba khat san ngan puli ga di khat san bat ka ba khat pra hadu ka ba arpo kene ke ketian jong trai ka bau blay jengi ude blay uba kraw jija u blay ula yo ya kita ki lenti ke ba pipi kendo kene ke jisha na ke ketian jong trai ka banga kwaban puli fi kene ku puan u blay u yo ya ki lenti ba pi kendo pi syam ha ke jeng me pi ha kenu ka lenti pi dan menta ki kon ke jong blay ha ke lenti je jeng pang ha ke lenti je jeng hagalenti juga jeng duk jingkerdu hagalenti juga jeng syak nyoben nyopa hagalenti juga jeng syak kentai ben lani galenti juga jeng duk jingkerman juga jengem ublay ulayo fi kane ga ketian ga ba ongkom dengan puli fi naba kumni ong uta ubah khali bat ubah jerong tam ubah syong dap ya ka bom jukut ubah ka kerteng jeng ubah kuat jadi khat pra ngangalayo ki lenti jengu tingan penkia ya ngan ye lamru yu barangan ai pat ke jing tengen hau
บัดหากิบยำบริวจูงันเท้าอยู่อุศกิรมังชุนตูร์กจิงสุกยาอุบะจงายบัดยาอุบะhajan ong utrai tu ngan pen khia yu keni ke de ketien ke jong utrai ke bang kwa ban ong i fi ke ni ko pot u play ulayo i ki lenti ke jong phi menta pidon hajan jong ke jing pen khia ke jong utrai ke bible ke yitu ingi uta ubashong halor jong ke kat ka bom jukut shaka bom jukut bat uba ka kerteng ju long uba khuoj ulayo i ki lenti ka ba pia kendo ha ga jengem ga jeng pi pe ke ne ga ktien ga jeng utrai ka boang ti ngan pen khia pidon hapreng jega jingpang ka jeng sitom ha ka met ha ga men siem ga jeng pi menta utrai un pen khia uladam yo i ga lenti ka ba pidon menta hapreng jeng ka jing pang ga jeng sitom ke jing sngsi ke jing du jikermen jong ke jengem utrai wang ngan pen khia yu phi kani ka ktien ke dei na bada jong phi pidon hang no ki khon ke jong ublei la pidon na preng jeki kutlap jong ke jengem ke jing du jikermen jong ke jengem pim tip shu kumno ban le ringa kwa manong kani ka ktien ke jong utrai ka ba prophet Isaiah wang ni ti ngan pen khia yu phi pen khia yi gi jing pang pen khia ye ge jing susi kuslai ye ge jing do jikermen ha ge jing em ge jing pi kani ga ktien nga kwa phin kam ha ge ni gu pon ma ta ong trai ku ma ga ktien je me ong ti ngan pen khia kam ge ni ga ktien bat on pen khia phar ye ge jing em ge jing pi ki khon ge jing uplay hang no pi dan ge ni gu pon on pen khia bat wang bat ngan ai pat ge jing tengen lapidan hapring jaga jing snowsi jong ke jing em ke jing kuslai jaga jing em pim nang yo thia pim nang yo dam ha ke jing du no ye ke be yit ke be thon ha ke jing ye ke du ke jing sham ke be pum ke jing mam yo smu thu jmot ha ying sam pidan ke jing snowsi ke jing kuslai pi thia rangkat ki omat pi khi rangkat ki omat pi bam rangkat ki omat yo lesi ha ke jing em ke jong pi mereka ni ketien ke jong utrai ba uang ngan pentengen ya kata ke do anut ke ba kum kata keni ke ni ketien ke jong utrai ke ba ukular ya ke jingem jebeki kon ke jong blei ke kwa ma dong ke pi ke ni ku pon ba hang no pi don pet ya ke ni ketien ke jong utrai ke ba ulakular ba un pentengen ya kata ke do anut ke ba ngusi ya ke mensim ke ba kuslai ka Bible ka angkom ni u Jesu wang ni ka gospel ka jang uyanis kaladang bakat sa wa rekod ka baning kong teruang wat ki kuslai na ga donut jang pi baro rito nge ho play ngakwa manong ipi ka ni ko puan gi kon ka jung trai hang no pi don u play jang ka jing kerman u play jang ka jing pen khia un da pen khia ipi naga da ka jing te naga da ka jing kum hai ka jing em ka jang pi utrai un ai pi ke jing suk ke janai ha ka met ha ka men sim ke jing pi ti hang no pi don ha ke ne gu por ke menta pi don ke ne ke jing pang ke jitom ha ka met ke men sim ke jing pi utrai je ke jing suk on pen khia janai ye ke jing em ke jing pi on pen khia janai ye ke jing pang ke jing jitom ke badon ha ke jing em ke jing pi tang ko wengi don kam mengin yo ke jing nget ke jing shania ka ba scam utrai wat nom ar da tien duai nega jeka tu play jaga jing suk un pen khia ifi play jaga jing pelat un pelat lut ye jing bu jang pi nega jeka ngen ye duai but bo play un pen khia par ye ke jing pang ka badan he jing bu jang pi ha ka met ke jang pi ngan duai ngen gu por blin pen khia par ifi hang no bu pi don pi pet pi e ngen gu program jaga jing duai u play jaga jing suk un pen khia ifi u play jaga jing pelat un pelat ifi ublei jaga jing isen ei unle isen ei ye jing bujang pi lapidan ha preng jaga jing artatien jaga jing yem kwa manang bigi kon jomri wat nom artatien play jaga japi de play ubala omdan ka bomla badu play baru jisu wang nega gospel ke jong mara gos kalong bis for khat an punyo na bahaki bre baro kalong ko bomla ti om ho play na bar baro ho play kalong ko bala kwa manang bigi kon ke jong trang ke gu par hang no pidon u play bangang syakri u day play bala ban pen khia ban pelaj ya kata ke jing ek ma pi kendo you see mata pi thia pang ha ke jing thia pang ni jeng pi
ki doktor ka mla shu ban le i nga kwa nang pi u play ti di u play u bala la de ki briu kim la ban le try ula ban le kita tang ko nga kwa ban bi ki kon je ble shania scam ho try da ka do not ba ro khoi to ki dwai ga di ku por hang no pi do no blin ban khia fa ri vi try jisu ngawan sheme blay ga di ku por ni ki kon je me blay hang no ga bi ki do na blay je ko try ga di ku por ga de kran ni ki jing plat ki ban khia je me try ka met ka ben siam ki jing mot ki jing perkat ba ro khoi ki jing te jing kom ki jing bet ba ro khoi ka don ko try ka met ka pat ka ben siam ki jing mot ki perkat ki jing play kran ni ki jing jing am snam jong jisu long bala khia long bala light lot a play tap de snam je me ko try la pen khoi la pen khia de snam ke jong jisu ban na for a play ga da it no sheme play di kon je me ko try hang no hon ga be ki don na play be ko try ga ni ko pot compare ga ni ki jing compare ga ni ki jing pang compare ga ni ki jing ko no ki jing sham me ga jing me ki try melang uju menin menta shabam chukot ban pen khia ban pelat ki jing pang ki jing krau je ki lang baro khoi de play try ga da it no je ki lang baro sheme try ga ni ko pot ba de ga kerteng ga jong jisu ban na for ni da duai ga da pelat lot ga ni ko pot ai ngo try ga jing pen khia ga snam je me kenya play ga wan ban ai ngo ime try ga ni ko pot ba de ga kerteng ga jong jisu ban na for ni da duai ga da pelat no ga da it no tang sheme kenya play jo try ai sheme ga buram ga jing podan buram baro try kerteng jisu ban na for ga duai ga pan ban ga ai ngo ime try amen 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 play je ga jing suk on kar khu ndar kalang bat pi hang no no pi dan ga ni ko pot try on ai pi ga jing khia met bam siam play shibon play kar khu pi ngen se sham pat ka wi pat ka video amen amen amen